Conrad Sangma. Phi wan lan ïalam lut ïa ki political party baroh na North East. Bad mynta phi wan ïalam sa ïa baroh ki nongïalam seng bhalang. Ong u Amit Shah, ha kaba ïadei bad ka jylla jong phi, nga burom ïa ka jingsngew jong phi. Bad kaba khatduh u ong, jait ba ka jylla Meghalaya jong phi, phi don lai tylli ki District Council. Na kata ka daw ngin ym pyntreikam ïa kane ka CAB. Khein ma phi kata, ngin ym pyntreikam. Ha kata ka por ka dang dei tang ka draft. Te hadien nangta kumba shi bnai shi bnai tam ki wanrah ha Parliament. Ynda ki la wanrah ha Parliament, ngi la ïoh pule ïa kane ka draft kaba thoh ha ka lain kaba khatduh eh ka ong, kane ka aiñ lane ka Act kaba ngi ong kan ym treikam ha Meghalaya katkum u pud u sam jong ka Sixth Schedule, ka District Council. Paidbah ba ïeit, nga mut ban ong ïa phi ha kane ka por, mano ba leh ïa kata? Ko kiwei ki party, phi kynnoh ïa ka NPP, phi lynthem maw ruh ïa ka NPP. Phi ong dei ka nongdie jaitbynriew, phi ong dei ka nongtuh. Nga kwah ban kylli khamtam ïa kato ka party kaba thymmai. Pyni ïa nga ha Nongstoiñ katno inshi phi la sdang surok. Pyni hangne hapoh Nongstoiñ katno tylli ka ïing baduk phi la ai. Pyni hangne ha Nongstoiñ mano ba shna ïa kane ka dukan. Kata kaba nga kwah ban buh jingkylli ïa kita kiba ong nga ïeit jaitbynriew. Haba ïeit jaitbynriew nga kwah ban ong ïa phi dei tang kawei. Haba ïeit jaitbynriew, ka nongrim ban ïeit jaitbynriew, ko ki longkmie ki longkpa ki khun samla, wat sngewthuh bakla. Haba ong ïeit jaitbynriew, sdang shuwa na rympei ïing. Ngi dei ban sdang na la rympei ïing. Ngi dei ban ïeit ïa ka ïing ka sem la jong. Ngi dei ban pynneh, ban pynsah, ban pyntylli ïa ka longïing longsem la jong, ïa ka kur ïa ka kha la jong. Kata kaba donkam eh. Hynrei mynta phin ong ïeit jaitbynriew, haba man ka sngi man ka miet, ha u kpa bad ka kmie shu ïa shoh, shu ïa dat, shu ïa tim ïa me ïa pha. Ïeit mo kata ka jaitbynriew? Hato dei kata ka jingïeit jaitbynriew? Nangta kaba ar, ka bishyrkhei ma nga ka long ïeit jaitbynriew hana ïa kane sa ïa ka jait ïa ka khong. Kata ruh ka long mo. Nga ong ïa phi hor kit hor dang. Ma ngi na ka party NPP, haba ngi ong ngi ïeit ïa ka jaitbynriew, ngi ong ïa ki paralok MLA, MDC, ngi ong ïa ki MLA jong ka party ka jong ngi, trei shitom ha la i jong i jong constituency. Namar lada phi leit ha la tang hangta ïa bad pran, kata ka ïing ka sem jong phi kaba jot langkrang, hangno phi ïeit jaitbynriew? Leit kylli ïa kito kiba jop MLA, saw ngut kito VPP, kaei ba phi la ai ha ki constituency jong phi? Ïoh phi shu ai tang ka ktien ïeit jaitbynriew lehnoh. Lehnoh. Kata ruh ïa ki khun samla, ngim kynrad shi ïa shong shit shu ïa khih shu ong beit, hooid ha ka kyrteng jaitbynriew te, to ngin ïa ñiong beit shu pra. Ynda la dep kaei kaban jia? Kaba ma ka long ïoh ngi babe kylla. Nada ngi wan ban pynshai ban pynsngewthuh. Ko ki longkmie ki longkpa ki khun samla ba ïeit, nga mut ban kyrpad rit na kata ka daw khmat jong phi. Beit hapoh Tura la thikna i Agatha in jop ïa kane ka MP. Kaba ar beit u Doktor Kharlukhi u la dei lypa u Rajya Sabha MP jong ka party NPP. To ngin pynjop sa ïa Ampareen Lyngdoh ba in long MP na Shillong, mih lai ngut ki MP na NPP. Lada mih lai ngut nga ong ïa phi, ngin pynkheiñ win ïa kata ka dorbar ba bad ngin pynthikna ba ngin ym ailad ba ka sorkar India kan ïuhroit ïa ka hok jong ka jaitbynriew bad ka jylla ka jong ngi. Te kata kaba nga kwah ban ong ïa phi, ko ki longkmie ki longkpa, ki khun samla ba ïeit, ai ka jingkyrshan kaba pura mynta ka kynti ba i Kong Ampareen in ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Ka Congress bapli ngi la ai jingjop ïa ki lai term. Balei nga nud ban ong ai jingjop noh ïa ngi na ka liang ka NPP, namar ba ka Congress mynta ha kane ka election kaban wan ngan ïathuh ïa phi, ha kata ka term kaba la dep ki ïoh kumba 40 ngut ki MP, mynta tip 20 ruh ïoh ne ym ïoh. Te na ka daw nga ong ïa phi, ken ïoh shuwa, namar ba hangtai ha Delhi ka bapli ka Congress shu nang hiar, shi nang hiar. U Bah Vincent uba bha palat, ngam ong uba sniew, uba biang. Tang ba hangtai ban ïa jngi ha duriaw, namar la pei kato ka jahaj ba ma ïoh ngam. Namar ka jahaj la pei. La pei leh sha kumno, ma Australia. Ïa leh sha kumno. Nga kynmaw shisien nga ko lok na Congress to ïa jom shuwa ba ka jahaj kan ngam. Baroh la jom lut. Baroh ïa jom lut sha ko. Bad nga kren ïa ka jingshisha. Lai nangta ne nga ong phim donkam da ban kren ïa kiwei kiwei pat ki party. Ai beit ka jingkyrshan mynta ïa ka NPP. Ka jingpynthied, ka jingpynsngew, ka jingpynsngewthuh bylla bakla ba bun. Ki ong hana la phi kyrshan ïa ka NPP, ka mut phi pynkhlaiñ ïa ka BJP. Kum kata ka niar u don. Bad kata ka niar ne ka jingsngewdei. Wat nga lade nga ong ni mat kaba dei mo. Ap ngan ong ïa phi. Ngan ong ïa phi tang kawei. Ka BJP bad ka NPP ngin ym lah ban thiah lang haduh ban da ïap. Ngim lah ban thiah lang haduh ban da ïap. La phi ong ba ngi ïatrei ïa ka development ka dei. Hynrei thiah lang te. Phi shatei sha Bashit. Ma ngi shatei ba khriat kyrkam plaket kaba heh. Sha Delhi te tang kaba niar la biang te. Hynrei nga ong ïa phi, ma ngi shatei donkam ka blanket. Kaba nga mut ban pynphalang ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi ka long ka ideology, ka nongrim jong ka party NPP ka long ba ngi kwah ban ai ka jingïada, ban pynneh, ban pynsah ïa ka riti, ïa ka dustur, ïa ka niam, ïa ka rukom, ka rukom bam, ka rukom dih jong ki rit paid, ym tang ha Meghalaya, ha North East bad ha ka ri India baroh kawei. Lada phin ngeit to ïa pule lem ïa kato ka constitution jong ka party NPP. Ïoh phi ong ba ki rit paid ki don tang hangne ha Meghalaya lane ha North East kam dei. Hangtei ha Rajasthan ruh ki North East kiba, kine ki rit paid kiba bun. Ha UP ruh kiba bun. Ha Orissa ruh kiba bun ba. Ki ju phone ïa u CM, ïa u Conrad, ïa nga. Ale se wan ïarap lem ïa ngi. Thaw ka party NPP namar ba ngi ïohi ïa ka nongrim jong ka. Ba ka nongrim ka long ban ïada ïa ki rit paid bad kita ki long ki tribal. To ki lok ba ïeit jong nga, ki longkmie, ki longkpa, ki hynmen ki para jong nga baroh, to ïa mih nangne. Pyrkhat da ki hajar sien shuwa ba phin leit sha ka jaka thep vote. Bad kaba nga kyrpad rit shuwa ba ngan shong, da kynmaw, pyndem ïa lade ha ka jingduwai, pynjar jar ïa lade, phi poi sha ïing. Hato ka jingpynshai na ka liang ka NPP, hato ka jingkren u Bah Prestone kaba dei ne kaba lait. Bad hadien jong kata sa shim ïa ka rai. Khublei ïa phi shi hajar nguh.